Ka estimate committee jong ka yeng dor bar thawan ka jela hapo ka jelam UMLA kanong po constituency ba Merel Bon CM kum usong knor kila hiar shari boy district ban lijrip yek jingtei ki chaka a jing sumar ki bodon hari boy district ka te ka kanhun kala hiar menta ka si ka arpoi trik noitung arajar pulai bat ki chaka sumar bala jurip ki kenthop ya ka MCH hospital ka bodon haksnong umran ka badang don hapdeng ka jing penbit penbiang haswa ban yo ban pleno ya ka nang ta but sa ka trauma center ka bodon civil hospital nong po bat ya ka jingtei ya ka office jong dia mejo bat artli kislam jikai jong katrat ka koi ka khia ki ba kanthop ya ka polytechnic ka bodon hakasnong nongkhra bat ya ka Ikalavia model residential school ka bodon hakasnong paham siem nong po habai kram biklar patai khubor uba Merel Bon luong ban nakalyang ka committee kan but dien bat pentiknam habai dei bat kini jingtei khnang bagi kam kin long ki bayaj bai yaranti khnang ba onla ban but dien ya ki kam hakapor ka biang ka estimate committee ketiga committee ya ka baka sorkar kala benset kerpang na kabenta bangin budin ban pentikna baki estimate ki bala penkre na kabenta ki jingte ki bapher kila ambing hospital kila ambing school haga jella baro ko way bangin budin ban pentikna bakin long ke bibit ki babiang bat ki kam ki ban dep haga por babiang bat kani committee haga ju ko por gini ki pending issue ki bala sateng ki kam ki babun ki badang sateng kala bandai na gajing bom don funding kala bandai na gajing bom biang ke estimate kepala sana kala bandai ki issue ki babun ki don yele kat bala ban budin na gani committee bat haga ni ka spot inspection ke bangila yo ban pendep kini ki laisngi ke bakan thuk ya ka eastern west khasi hill ya ka west khasi hill ya ka west garu hill south garu hill Garib Hoi district ni di district ke bangila kobo kini ki laisngi ka bakan thuk ya ki residential school kum halau bertun nang ta po rongjeng nang ta po Edenbari west garu hill nang ta ki polytechnic idon artli ke we gede nong ston ba ke we gede po nong khra nong po Garib Hoi district nang ta ki bade bat ka tenat ke ko ke khia ila yo ban jengo ya ki artli ki trauma center ke we gede ke ba tura bat ke we gede nong po bat mentah ni jong health department ngidon hangni ke MCH hospital hangni apa umran parila umsning kontonsi Garib Hoi district kekum ka komiti ngila lab bat ngila syam ki don ki bentah ki ba ngihap ban budin nakalyang jong komiti ban pentikna ba kini ki institution ki berkentup ya katenat jong ko ke khia bat pulih putih ki dei ban dep kloi kat bala khnang ba kinla ban long operationalize nam ta ki mentoy jong ki ba babun ki balang lagi di residential school lagi di kini ki EMRS ke bangila yo ban pej kawe ke dia po pamsim bat kawe ke dia po samanda kini ki Ikalavia model of residential school bat kumjuru padi ba tanat jong ko ke khia bangila yo ban budin bat kini ke komiti ingin persangkat bala ban pentikna bagi ki barok ki bang sorkar ka dia ban sanction apa ding jing duna ki babun ki bang ya kendu ngin budin bagi ni kam ki dei ban long nam dang jing mentoy jong ki ba jong jella bro ko pi takadaw ko pi bagani ke komiti ngi penlut ke por ke jungi menang transport inspection ban pentikna ban ensure bagi dei ban yen pi ka estimate man tagi don kini ki project ki ba ke SOR ke dei na usnem katsan kandriu ka kam kala ya la sange mentala da pin habala sange ka kam arlai snem la di senang biang menta kador kala yeper sebeneng sekendo ini takadaw ko ni komiti ngi simkhia ban pentikna bala don kam ban rikas gitu ki estimate kata ke kamram jungi ban pentikna bade ban rikas biang ban re-estimate yaki khnang ba ka kam kan yat khnang ba kinom sakut kini ki project karwala tinang ka next step dengan komiti minta ban ensure bakti ban submit ya ki report ke jungi ke findings ke observation ke jungi kumbala pan kupor da ka legislative assembly kan ban submit ya ka report syaka legislature at the same time syaka executive ru bangin ka delegation ke jungi the same delegation ngin let ban budin ban penting kenan bari kwa penting kena estimate committee kani ka team ka bangin don menta ba ngin tray kat bala ban ensure ba kini ki kam ki pesateng kide ban pendep no tang jiban toy lepat ba tinang liang komiti kandon ka time frame saya bukan asal government bukan pendap ut ini ki project kloi kat bala ka time frame ka badan hangi kalau kloi kat bala mar ba kani kan deiru ban ngin ha ban kren nam taman sanction bandang jing penmang di batamai ban rikas ki estimate kini kita akan simpori dan ri kat bala ngin yele ban budin ba kan dep kloi